nga aingo yo blay ka bagyo pat ban pai sa jisin le mana ga ksten ga jong blay hagani ga por ban nga ngets kamro kalong ga jingan khu nam ta jong pi we pe we ki ba pen sha skor ka nga kwa ban bo ga we ga jingli hagani ga por ban ka ta ga jingli ga long ka jing it ka ba kumno ngi it yo trai u jong nga bu jong pi ka jing it ka ba kumno ngi it yo trai u jong nga bu jong pi hato ka jing it tang da kirim yang shindur la ne ka jing it tang ka ba shu pendap rukom ka jing it ka ba kumno nga kwa bangin ya perkat ya kani ka benta ka kuten ga jong blai ka pen kan mau ngi na ka gospel ga jong yohanes kalau nong ka ba kat sau ka khot ka ba atulai arpusau ka ong kumne u jisu ulaya tu bat ula ong ha u ladau no no ru u it yanga un sumar ya ka kuten jonga te uta ukupa jonga un it ya u bat ngin ya wan ha u bat ngin ya sa bat u uta ubom it yanga sumar ya kiktin jonga bat kata ka ktin ya ka ba pio sngo kam long ka jonga hi henrei ka jong uta ukpa uba lapha yanga kane ka dei ka ktin ka jong blai ka bang yo sngo ubriu uba it yo jisu lane ubriu uba it yo blai usumar ya kane ka ktin ka jong blai haba ong sumar kam dei ka ba pi shu bu bha ya kane ka ktin ka jong blai ha ka nor ka no ka jaka ba kanam kat lane ba kanam jot kam dei ya kata ka ban sumar ya kane ka ktin ka jong blai ka pamot ba pin le ya kane ka ktin ka jong blai ka ik ba ka ktin ka jong blai ka kren ka don ban ong ha ka jing im ka jam jong pi ngin but ya ka uta ubriu lane ka briu ki ba it yo try kin le ken gat kum kane ka ktin ka jong blai don bun ba ki briu ha kini ki sngi ki ba manta ki ba ong ba ngi it yo try ngi it yo blai ngi it yo jisu ka jing im ka jongi henrei ka jing long ka jong ab ka jong pi kam ya di durte bat ka ktin ka jong blai u jisu hi u ong dalade yo Judas de yo Judas Iskariot ha u ong yo Judas u jisu ong ladau no no ru u it yanga un sumar ya ka ktin jonga hato pi sumar na em ya ka ktin ka jong jisu ya ka ktin ka jong blai ha ka jing im ka jong pi lada pi kam ya lade ba pi dei ki ba it ki jong tribe jinda pi la sumar ya ka pin le ya ka kata ka dei ka ba ka ktin ka jong blai kan batai ha ka jing im ka jong ha ka jong pi henry lada pim le pi sukam tang ba ka shintur ka ba pi ong pi it yo try pi it yo blai pi it yo jisu ka ba mot pim it na mar ka ktin ka jong blai na tu ka khot ka arp sau kong uta ubom it yanga sumar ya ki ktin jonga bat kata ka ktin ya ka ba pio sngo kamlong ka jonga hi henry ka jong uta ukpa ubala pha yanga kata ka ktin ka ba jisu kran kamlong tang ka jong uhi henry ka jong kupa jong ubala pha yu ong ka ktin ka jong blai de na mar kata kita ki bom sumar ki de ki bom it ong ka ktin ka jong blai pim it lada pishu ong ba pishu chu it tang da ka shintur lada pishu ong ba pinchu it tang ba pishu pendep rukom pim it yo try na maru try u ito ya ka dot not ka jonga bo jong pi de na mar kata kita ki ba it yo try ki le ya ka ni ka ktin ka jong blai ki skap ya ka ni ka ktin ka jong blai kin nam ya lat na ka ni ka ktin ka jong blai ko ki para shakri how try hato pi it na am yo try pila ban check ya ka jinget ka jong pi pila ban check ya ka jinget dai ka jong pi ba try hato pi it shishan am yo try pila ban examine ya la ka jong ka jing em ka jong pi la pi long ki ba it shishan yo try am jin na pila le kat ka ba ka ni ka ktin ka jong blai kong kat ka ba jisu kran kat ka ba ublai upen I kat kum ka ktin ka jin na pila follow la ni pin le e ka haga jing im ka pi la da pimpat le ka ba mot ba pimpat it kan yo try haga rukom ka ba dai pimpat it pisu pendep program la de pisu it tang da ka shintur ka jong pi utrai ong no marcos kal nang ban yo ka khot ka ban ri pin lap ong to jisu ong ye ki farisi kini ki bre ki wan yang atang da ker yang shintur henry ka dot not jong kita ka jingai na ngau ong jisu de na mar kata ko ki para banget tong yin pen bet ya ka jing im ka jong am jo pi lada ngimpat it bha yo try lada nginang it yo try tang da ker yang shintur ke jong ab jong pi lada ngidang it yo try tang ba shu pendep rukom ong pi utrai u itu ya ka dot not ke jong ab jong pi u ong ha gitu ki farisi kini ki bre ki borom yang atang da ker yang shintur henry ka dot not jong kita ka jingai na ngau ong de na mar kata lada ngimpat it bha yo try tong ngin ya it bha no yo try na mar habangi it ong pi ngile ken ya ka ktin ka jong blai habangi it ni sumar ken ya ka ktin ka jong blai de na mar kata ha ka jing em ka jam ba pi lada ngi it yo try tong ngin le ka ktin ka jong blai tong ngin sumar ka ktin ka jong blai ha ka jing em ka jong ab pi kumba pi it ya ki ba it ki ba than ka jong pi ha ba ki pha pi ban le ka nor ka no nga ngai skam ma pin le ya kata bat pin sumar ka kunten ka ba ki kran pis skap pin shash kor dengong ya kata ka kunten na mar ba pi it
Dena margata lada pi ichi shayo jisu haga jing im ga jong pi jinna pila sumar ya ga kten ga jong blai jinna pila sngap ya ga kten ga jong blai jinna pila le ken ya ga ni ga kten ga jong trai haga jing im ga jong ab ga jong pi lada ngi ichi shayo trai lada ngi ichi shayo trai na du ga donot bat ga men sim ga jong ab ga jong pi dena margata haga jing im ga jong ab ga jong pi lada ngim pat ich pa yo trai lada ngi dang shu ich yo trai tang na ga ni ga rem yang sentur lada ngi dang ich yo trai tang ba shu pendep rukom lada tang ba shu pendep program lada tang ba shu late si Sunday ngong ipi ich yau try na du ka dot note bat ka men sim ka jong pi namar utrai yo i ka dot note ka jong ab jong pi wat nam sha bo try un ong ya pi ko mo ong ha kitu ki farisi kine ki bre ki buram yang atang bakar miang sentur henry ka dot note jong ki te ka jingai nanga wat sha ba utrai un ong ya ka jing ya dei ka jong pi bat utrai kum ta henry la pisgo ha ka ni ka por ba pim pat dan ya ka ta ka jing it ka ba shisha how try it no yo try na du ka dot note ka jong pi baro it no yo try na du ka men sim ka jong pi baro it no yo try na du ka jingmot ka jing berkat ka jong pi baro ha ka jing im ka jong pi kenang banginam long kita ba shu ong tang ba it tang na gar miang sentur kenang banginam long kita ki ba shu it tang na ka ba shu pendep program tang ba shu pendep rukam ha ka jing im ka jong ab ka jong pi ko ki para syakri ho try tongin it yo try na du ka dot note ka jong ab ka jong pi baro kenang bangin long ki khun ki jong try ki ba long ka jing shai ya ga ni ka perthai kenang bangin long ki khun ki jong try ki ba long kam lu jong ga ni ka perthai ka ba ki wei ki yo ban mat ya ka jing im ka jong ab jong pi la dang yi yo try na du ka donut ke jong ab jong pi la dang ngim long kita ki ba arsap ngi yo try na du ka donut ke jong ab jong pi ngai skam ba ka jing im ka jong ab jong pi ka sumari ka khten ke jong blai ka yaila e gari ka khten ke jong blai om tang ban yo sumar om tang ban yo sngo ya ka henre bangin le kan kum ka khten ke jong blai hang ta ken ka jing im ka jong pi kan long ka ba shai hang ta ken ka jing im ka jong pi ba ki wei ken yo i ya ka jing shai ba ya ka jing mat na ka jing im ka jong pi ha ba ki yo i pi ki mi i shu kum tu kum ba pi pi long henre ki yo i ken ya ka dur ka jong try ha ka jing im ka jong pi ngai skam ba ka long ka jing gar khu nam ta ka jong pi ha ka ni ko por te to blai u ka khu ha ka jing im ka jong pi u blai u nang yo ka buram amen